Iro itrai sesien pat ngai ke blei pi baro ha kerteng ke beren portam ke jong uji su ti ha kan ke video ngan pensya ye pi knang ba pin nom ma jing e ha ka jing ya lenti ke jong pi pin nom lait na ka jing sha tim ha u blei na mar balei kwa ba ni tho ye pi badon pon ba ki priu ki la long te ki la long kristan jing seng let bet ki jing hi kai kwayar let bet bible ru puli bet duai ben tang bada yo I pat ye kini ki kristan ki ba shir hem ne em te kini kim sngu tanat chu I ki jing roi per thai te ha ba kim sngu tanat chu I ki jing roi per thai te ki la tembe tang ki jing roi niam ken te ki jing roi ro yu trai te ha ka por ba ya tho ba khawai ba I pat kum to la ne ha por ba don ki jing seng ki ba he kum to te kamot kwa emani le kemen kumnon chu le kemen tang ki rio per thai te ki brio jong ple le ki de ben le kemen te namar ba kaktien jong uple ka ai men sim yengi namar la ringi le kat kum kaktien ka jong uple kalong ka jing kemen ba kraw hakmat jong uple te namar kata kataw ka don ka benta jong u David ka ba u David ula shad dan lightly ki jing patai jong ka Bible ha ka Bible ka ba jong ki Protestant ka Bible jong ki Catholic bat ka Bible English ka wei ka ong ula shad kat ba unang kamut ula penmi lot ki style baro ka wei la ong ba ula shad da ka bor baro kamu uda penmi bor te ban shad pi im ki bru da ki la shad ba ki la thaj bat ka wei pat ka ong ula shad da ka jing mut baro te kamut ula shad kum ba shad kitu ki riu perthai tang ba om dei pat na ka benta ka perthai henre na ka benta jong ublei na mar ba kemen palate hau trai ka perthai ka ya pen ki sengkai bat ubom man hatu ngi ngim long mo ba ngi ni pen ki sengkai nam ta ublei la dangi klem shat klem akor te kamut kam long ken ka bakla la dangi shat ha ki seng he ngi shat ngi pen mi ki style borok khot ngi le kemen hakmat jong trai te kam long ka bakla ti la don pat kini la da don pat kini ki baya kren ki baya ben pida husiar bah namar pi kemau ne em habaka Mikhal kalau ong yo David ba melong kum uwe no ureu bet ubala penja buram ke e ke bala jai ke Mikhal lawan ke jingtim bat kala long ru ke balengki ke klem kha khon tang namar ba ka ben yo David ba David uang ba dang la ma u te ngam kamau ba ha ki tu ki kentien ki ba David uang ba skole te u David pisapuli hi chapang katuka benta namar ki kentien ngala klet te pisapuli hi katuka benta ka ba u David ulaya saj bat ka Mikhal bat ka jingtim ru kalawan ha ka Mikhal namar ba u David u klembakla namar hakpor ba u David u shat ulara e kini ka jan kadika ba u pong ma u bo nem kum tu kalara kham shaneng ken tika Mikhal kala ile ran ken bat kala kren ben kala pet yo bat ka jingtim kala wan haka te don bon baha ki brio ki bahap ha ki jingtim te pet baha la da pidele ki kenthei te da ya husiar baha bala da de ki shinrang ru da ya husiar baha la da phimnut ban shat ya la de wat patia uthle yo ba ka jingtim kan wan namar ba phi bet hi na ka shintur ka jong phi ha ba ki brio ki shat da ka donut ka ba shisha phim dei ba phin kren ben namara phi kren ben ka jingtim kan wan lap bad wan lap ka jingtim pen sa shusa ha jing ba be te na ka benta ka burom ka jong ublei yero utrai